Sashisen pat kublei ya fi baro bat fi dang yai pe ye ka khubor jong u mau phor habing ne ya cha prang bat ka khubor hakini ka por tugin ye pe ye ki mat ke ba kongsan jong ko khubor kumne sha pen kub buram ki shispa san phongut ki samla ki bon chakmat ha ka SSLC thung committee sop ka nehu ban pendo ya ka bha kerpang ki samla traimulok persha ka nehu su habyo jinghi kai ki nong de dos yer nadu ka rukom bu hadu ka ringle khu ki dukan Hapo uni ubnai naitung deiban pinbiang no ya ka boarding hagikato ka nikishnong ong ka FKJJP. Pelaj paj ba ka Atsan Mahindra ya ka Big Daddy Scorpio N Hamawyong Rim. Let jurip ka FKJJP Aradonga Area Unit ya ka IBPWD Badon Aradonga. Kentait USDO nongpo banyakendo nangjur ka jingpen lip light ban haki pod load shedding ong ka KSU nongpo circle. Play ke NPP ko office rekam batumai ha umbuda nongpo. Bantip ba ko ka lalong ne em bandi da ki dokha pelaj ki traipung. Shispa san pongut ki samla ki bayo ya kekedan first division ha ka secondary school living certificate nakathan bernihat henin kisngi ke layo ban ptiang khus nam nau ba sosana sultan MLA ke Jirang constituency. Ia kate ke jingpen kup buram la pelong ha CTI auditorium hall umpher ha ka balai don lang uba wailat miki shila MLA ka jowai kumu kongsan harangkat uba Victor Rani MDC Jirang kinong hikai lembat kiwe lapan kup buram mi kate ki chispa san phangut lengba ki mementos bat ki jan kabolong ru ka jingpen shlur ya kiwe pat ki samla ki bansa yakun ya ka SSLC habakren kumu kongsan uba wailat miki shila lembat kiwe kilairo ya uba sostana sotan uba shimkia ban kup buram ya kine ki khna ki belawan shakmat ha ka SSLC kabolong kumshi bentaban penshlur ya kiwe ki khna uba wailat miki shila ulagantu ya kite ki samla bakimdai ban shuhun tang bakilayo ya kakardan first division henry ki de ban yakun tang e shushu wat ban poi shaki kardan ki bah khamat e ro. You have heard my name. My name is Wailat Miki Shilla, MLA of Tujuai constituency. I'm also the chairman of the Maumlo Jera Cement Limited. And at the same time, I'm also the president of the National People Party of the West Giant Hills. So today I realize that why Pak Sabun has called me specific for this program. Specifically for this facilitation program. Because he want to show you students. He want you to show you the student that it is the time of the youth. It is the time of the youth. Because like the other day, day before yesterday we were having a Band festival in my constituency in Tujuai. All of you might be knowing. So one union minister came from Delhi. So he was the chief guest. So I was participating in the program, so I couldn't welcome him. So during the program, I went and then I met him and then I just greet him that, sir, you are welcome. I am the local MLA. So he was shocked. He was looking to me from head to toe. And again asking from him, local MLA? He's a local MLA? He was shocked because, as you know, to be a leader, especially MLA, during those times and all other part of the country, they never, it's hardly, they used to choose all those people, no, with age, elderly people. But now, like I said, even the people of the state have realized. Because as you know, there are not only me, there are many young MLAs who are in the assembly. And from time to time, we have raised the issue of the youth in the assembly. And I hope you are happy to know that just recently, our government has passed the youth policy. The youth policy, because half of the population of our state, are youths. Ka Northeastern Hills University Students Union ni kanehusu
kapan pau ya kejing persya jur ya kejing temu jong ki bor penya jong kanehu ban pendukno ya ki lai teli ki bahak kerpang ki bajumang nak mata ki trajela naduk basyang ya kanehu bat kejing persyang wan batai bakla jong ki bor kanehu ya ki rule bagi ordinance jong kanehu habe kran berumau por u arbesar jong kanehu su usamla coming star kasentiu ulai tu bagi bor penya jong kanehu kitemu ban pendukno iki lai teli ki bahak kerpang bagentuk 4% nak benta ki nongsong senong jong kajela 4% nak benta ki samla ki bapas nak ki college ki bapenyeso berkenehu batsan hanyo persen nak benta ki samla pule ki bawan nak ki kandong kan surat kajela kaba ki dang luna ki banang bastat usamla coming star ulai tu berkenehu kelatung sop-sop ya kawe ka komiti ban wengno iki bahak kerpang ki ban aji mentoi ki trajela susu ulai tu ru baki bor penyai kenehu kila persyang ban yalam bakla da kajing batai balam ler halor ki kendon baka bahak kerpang kabaki kendon kanehu ki kidosyai bai ka 10% ka bahak kerpang ki persyang ban batai bakla da ka baong baka 10% ka bahak kerpang kadai ka bakanehu ka bakla ban pentrikam namar kajing sisya kadai 10 mak usamla coming star ulakan turu ika sama pule ka jela bar ka jaj menru kamtam ki rangba berkiriu sempang bakin yang persya e kene ka jingle buitu ban penduk jimentoi ki sama pule trairi tremuluk nakaliang jungi ka nihu student sinian mata mardor hi apo ka jinjalam jung presiden samla mesan dekhar la lek pani kendu yo vice chancellor kadau kalong ba kaladon ka jing temu nakaliang ka North Eastern Hill University ban yalam baklano ya ka reservation policy hakini ki kendiat por nakaliang ka North Eastern Hill University kalatung yo ka community ban kemi biang ya ka ni ka reservation policy batkat kum ka jing yo jing tep kaladon ka jing temu ban yalam baklano abri ber ka weightage system ka bangilat dan lupa apo skul ba ni kum kajaj benro kasi bat kum ki samla pulin na kajaj benro niyo shibun ki weightage ka weightage ka bangiyo kalong ka educationally backward area kata ka san na ni 9% ka bagi samla puli na kisinong kendong ba per kiyo ka weightage ka bangiyo kata ka 10% kadai ka jinglong try apo jela meklia lande domisal jong ka jela meklia ka jongi di ni donru yaki weightage kum ki samla puli ki bami na ki affiliate college ba per jong ka school ba ni hu kata ka 10% di nakaliang jong ka school ba ni hu kala persyang pan pajit no tangkawe kamut ba ki samla puli kendu no ikini ki weightage kin yo tangkawe ki weightage na kini bro kani kam kata iki we ki jaj bro kani ka jingle jong school ba ni hu kat kata ka jaj ki bro ka jongi mar kani ka educationally backward area ru yo tang ka jaj bro ka jongi hi ane ki nongsong sunong try jong ka jela meklia di habre bat ka weightage jong long try snong bat ki affiliate colleges ru ba bonhi kidai naka jela ka jongi di barabawang kumta baboni kidai naka jaj bener ka jongi di kani ka jing persyang jong school ba ni hu pan kelano e kani kalong ban kenyot no yangi ki try muluk kamtam ngidan tang kani ka wehi ka Central University bat ki kwa ru ba ngi ngin long ripai no hang ni ngim kwa ba ngi kum ka jaj bener ka si insya keli jing keli haki pateng ki banwan ndrai ikwa bagi pateng ke banwan ru dengan pulih ne school ba ni hu da ka jing shan pada ka jing ngulong try hari lajong di sagawe ka jing yalam bakla kata ka dei pada ka percentage kadon ka jing yalam bakla gi ong ba kam dei ka 10% dari ka 10 max di palara ki yalam bakla gumta kamut kan kata sya ingi di mentang lawan ikundu vice chancellor nilai keren nah liang jong vice chancellor wang ba kamdan kenu ke jing pekla dari kadon ka jing misinterpret na dumiswa hang tahi ngalas tu syai ban ngisturu pak ka jing tu jong ki kalong ban misinterpret na ya kata ka 10% jika 10 max parla dele komta kan kata ba ingi ki jaj benru ki jongi ka kerwa ka basaing ka bangi pai show vice chancellor kalong ba wat nam kata ka reservation policy namar ba ngitip la ki kata maki ki nongwei noar kan penduk nong ingi ki jaj benru ki jongi pap daliliru tang syubakla ni kum ki samla ka jaj benru nim syong kiti ndrei ngin hap mi madan ban yakun damta pateng ki banwan jungi nam ta ki para ka jungi nam ta ki kun kiti jungi ru
hadian habot di kakarwa ka basay siya kitu ki badan ki komiti ba pero la pidai barjala ane la de pidai na jala jungiru nim kwa pen bu kanu kejing kelala ni kata kanu kejing lam bakla penlong ya ka admission kemajilong ai ka weightage kemaju ai ka reservation policy kemaju ngin ya kmi lenti ngin ai pejbini aru iki admission ba fair menta kenti patang syu bakla ni kum kisamla boleh ka judge benrui nginem syangkilti panin tenru hiro pa ka hok tong try jungi kan ai net kisamla ka jing kina yang reso haba hadin ka jing kedu jungi badu vice chancellor u kerendam uang ba kamdan kanu ka jing penkala di nistu kamdan kanu jing kala de kadan kata ka jing lambakla lani ka interpretation yang ke rules ka dan lupa di habangi kili kata uang ba kaladan ka misinterpretation mensua nonga mlang kata teh di ngi peni da tu ka rules ka hahpo ka ordinance ka niu ka kedau saya kata ka 10% di andang ngila peni ta ka rules sulani syu uang ba it depends on the decision of the committee di nistu pa kadan ni kijing persang nakaliang cuma North Eastern University im kwa hiro tu ka committee ba kandan kwa tu ka committee ro kan yap no him tam tai hiro im kwa ba ka tu ka committee kan yaj kan terikam habde ban kami ya kata reservation polisi ke jungi parlara ki kwa ban penkela wan rai susu ta reservation ingin nam ta ki jaj ben rugi jungi mar ngi dang don kam susu ndrai ke jingle jungki pat kalong mar kongkong ka junggut jungki pat kalong ban knyat pe yangi ki try meluk kesenjam ke bangin sim kamdei tangingi ki pulih hang ni namar pada kanihu ka sim ya kini kesenjam kam ketak tangingi pada ni ketak kamtam ya ka jaj benruhi parkoi entah takui kesur apa pun singau sya paro ki samla kasi ki syaparo kirang pak syaparo ki kena pulih takui kesuri ini kedi ki cakap pulih ke jungi ada longgum no ini yang nyakun entak hok patang jungi datang sepang di kini ke komiti kiladap dan meeting mata ki up satang ka minutes hoi kidon katu kene kiru satana ka jaj menru jungi bala yang persya di matangi api ke minutes ngimtip kita ayu to ke minutes di kata ka bapen sano dingi maratang syu ke minutes kasyang pat sa visi ban ai karai di nyimpwa kanu ke jing penkela mar bangis tu kata ke jing penkela kan wan rak ke jingcat ini ba one side card sini kadi president jeng all make poultry supplier and retailer association kadi kita ka association ka page na ka banta kinong di do share kinong khayi bat kinong ba kinong supplier ya kisiar kibadan hapo adi kasi jain tia bat ki way pede ki district kibanta kibadan hapo ka state song kami khalia te ka jingwan ko jungi hagani ka por hagani ka janmet lingba jogani ka press conference kalong bangin yathu bat bangin idon ban yathu chipi kita ki ini kinong dido CR ki belong ki street vendors ki badon ki kinong dido CR ki belong ki badon ki dukan ki jongki ki badon ki district ba pher ban na ka banta jong ka jingdon jong ka ni ki jingjia ka balajia ka bawan lingba jong ka ni ka food commissionerate ni ba ka ka ki ki sni ki dang ki spot checking ki ba pher haman la ki dong ki jaka jong ka source long hapo rikhasi ka stanction po is khasil bat lambagan jong kani ka jingwan jong kani ka jinglong ka jingjia ka lawan lamba juga high court tingi la wan banyak kendu ya ka office jong ka food commissioner hangtu bat nilai kendu ya madam mukhim bat naka office ka jong i la batha yang ye bangin don ka training nak banta kini nong di do sia te kani ka training hi nak banta kini nong di do sia kandai ka khat khandai trek ubanai binyo khat khandai trek ubanai binyo haus
ada apa berkepor ke banlong ya kini ka training ke sedang por khabe beje bat hadu kapor sau beje jan match bat kini bagi ban wan hagani ka training ji ban ai jing kai kindai na ka office jong ka food commissionerate jong ka Meghalaya hi bat na ka tra jog veterinary nang kinong pensyai na kiwe pat ki department bakum dong in bread ye kinyot but kaba kong santam kabangi dan kam kadai ya ka jingwan snok tilang gi da kerpa de ya ka jingwan snok tilang jong piki nong dilo siar ki beton hakeleng jong ka bri hinyo trap but les ba ngila pha al ki jingpen tip sepi lemba ki notice le se ki notice ki bat boy bat kani ka de ka jingken tu ba phinya be sa kani ka jing hikai ni ka training nam ta ka jingmen toy ki jong phi hi but sakawi ru request ya phi ki district ki beton bo Meghalaya kombangila pha ki notice na ki district jong phi ba pin pha ki brave ki jong phi ne ki unit ki jong phi arlai sawut kar badon ai ba ban represent sakani ka training nang manta ka jingpet jingbiang bang kerpa di phi lamba kani ka janmiat ba pin chimkhia ban poisha ni ka training hakani ka kabanlong ka kandai trek banai binyo ka jaka ka banlong ni ka training ka de po laumali committee hall but kajing patha agni pada ni kajing patha agni namata ki nong di do siar ni kumba kalong hakani ki sima manta kani kam dei kajing le thaunang jonga ne jongi ne jonglo jonglo hanai kani kajing long kajing man ki ki si ki manta ka dei lamba kajing patha jong ka high court yangi ki nong di do bangim la su bandi ki do kajungi da ka bangi wa ki do bat himla shu ban hangi ki ba ka ka ba ka high court ka bu khmat jungi manta kalong ba ni dei ban bu ikido ha ke jika bangim la ba ki khmat ki jongi but nagabanta ki roadside ni ladon ha ka kti ki joga association ya ki sample ki bangi la pen kre le si adon na pring jong phi ki badon ha ki street vendors ki bisong ki roadside pina ban ni kendo ban ni ki bro joga association but pila ban yo ko jing sha la ban ni ka training ke bandon ha ka ni ka sngi ha ka ni khandai tore Kalong ka jingdo nong ka bakraw na menta ki katu kat ni ki shnong hapo ka Southwest Khasil District ba menta la kumba katu kat ni benai kim shim la yo ya ka boarding nado balathut u transformer bat kan ni ka labu jing e shikat de na ka benta ki long yeng khamtam e ki khna school bat ki samla pule ki bodon ha ki exam halor kan ni ka man abakren shikilat pathai khubor na kalyang jong working president ka FKJJP Southwest Khasil District uba Kenneth L Nonglight ulapan pau ko jing sau diaw halo ka jing e baki pai ba nong shong shnong ki yakendo na ka jing bom biang ni ka jing du jong ki boarding hakikat tu kat ni ki shnong but marmar ki lalit ban yakendo yo subdivision officer jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited Maukarwat division ban pensngau bat dawa badi ban penbiang no khnang bakan nom long ka jing du nong yaki pai ba nong shong shnong kum ka seng ha ko ipat kalyang ka penpau ka jing sneu thamula bahadien bakalale banyakendo yo SDO jong katnat boarding ha Maukarwat ma upat upha kala bakin le yakendo yo MLA jong ka Maukarwat constituency uba renikton lengdo tongkar hato kandon jinga de ayu na kalyang jong MLA bat kata ko office halor ka kam boarding bo jingkli ka seng to na kalyang jong ka seng FPGP Southwest Khasil District ngiwan ka nga por kaman jong pi hadin ba seng ilayo man lagi kendo SDO jong ka MECL Maukarwat subdivision habang ilayo ikijing ujor na kisnong kithaw na kiramba snong kinong snong jong snong ki ba ladu ni San Farmar hagi diga district jongi kawai ka diga jakrem kabar ka jasiar kabalai ka lagnong mapasaw de shisni molay kabanadu kini ki benai ki balai no kiladu di San Farmar bat ka jing ur jong ki pajba nong shong snong kam tam ki kena school bat ka kum gani juk ni don kam ya galan maka de bandon banlo ke jing shai ki jing ki sem ki jongi por ben mek nang banlai na ki nong kam snip ki nong tu ki nong te bat ki we ni sutu ini jing la dangim don ni lan tinag leng nga seng adin ni kandu yu SDO ni so thamula mo ai daw pat de ban nyat show lokal MLA jong ka motion jong ka Maukarwat constituency ba rin ito do tinaglingan nyo sa ikarpan ya ka office Maukarwat lani wat ya head office ba de Shalom ba pinpan kloy
mardor ban penbiang ini sangat mar ini isnong ki badon apu nya ke distrik ke jongi bani ai puar apu jonu bunai bali ban penbiang lem kum tanah keleng ngaseng ngin sim ki senjam ki bateng habu ya dei bagani gakam hadin mangisi jo i ke jing long torti jongga office MECL bana keleng ngaseng idang lam bakidon katukan ni kisan farmar ki badon agani kadong katang ke jongi ki mumpat syama care fencing wala ka to ke jingjia ke badang sujia sia ngini kini hendak benai ke balalet ke jingdu no jing atli ki ti we ke kena na gini ka dong ka tangga jongi nang tenis no mo pet banagle no seng kerpat baki de ban ker no isan farmar ke badon hagani ka dong ka tangga jongi kerpat di office baka de ban le no mardor ini kam kenang baka nom jiasu nang ni sekmar gini no jingjia ke basusi Bentai ke segi ke Adsan Mahindra Mauyong Rim kawai ne ke showroom de kali ha ke nong ba Shillong kalap pelai pai ba ya ka kali temai balatip kum ka Big Daddy SUV jong ka Scorpio N. Ha ke ba ka Miss Iba Penhun Eve Simle ka badai ka second runner up Miss Tourism Queen Worldwide a Jakarta pra kala long ke Kongsan. Ha ke ni ke jinga lang balalong bentai ke segi khasan terik unai tung araja ar Hamauyong Rim laidon lang ru ki wepat ki he jong ka Mahindra Company bakuntup ya original sales manager u Abhijit Roy Basu u area sales manager u Arabinda Datta u area corporate sales manager u Abdul Malik but u cluster trainer Guwahati area office u Amal Sharma ringkat lang but u try jong ka ni ke showroom u badi u managing director u Manish Agarwal but ka director ka Mrs Priya Agarwal. Kani ka Big Daddy ka don santali ki high five balatip kum ka head turning design, Big Daddy of performance, Big Daddy of capability, best in class safety, contemporary technology and comfort. Kajingbuk ia kani kali kan sedang nadu kalai pautrik unai tung araja arpuar ki araja sanspa atli ki babuk nengkong du kinyo ia kador bamenta habaro kawai kari. Scorpio and I can't wait to see what it has to offer. So yeah, so we are all excited and especially myself. So yeah, that's all from my side. So thank you so much for having me again, and I wish you, especially the company, all the very best. And ma'am, thank you so much again, and I wish you and your team the very best and everyone here. Thank you. Okay, that was a very good one. Thank you so much, Ms. Eve Simle. So now again, we have come to the presentation. I would like to call Mr. Amal Sharma. Please come on stage and present us. Hi, good evening. So as we know that we have seen in the media and all that it is a Big Daddy of SUVs. So why it is called Big Daddy of SUVs? The first foremost thing is that this particular vehicle is going to bring the benefits of the D segment SUVs, and that is the biggest thing. Okay, and this price bracket, whatever the price bracket we already released, and you people can of course contact with our sales team for the other assistance. Our customer can choice. Even we have a 6-speed automatic transmission, and that is a very special transmission system from Japan. And we have a 6-speed manual transmission also. Apart from that, there are so many high-tech features that technologically, if I have to say, then definitely I must say that this is really a very high-tech vehicle. As because like it comes with a 8-inch infotainment with wireless Android Auto and Apple CarPlay. That is the latest trend. We have like Adrenox Connect special feature which is having which is only one and only the Scorpio N is having. That is the Watt 3 watts. Ini komka FPGP Aradonga unit. Parok gi member tungi ngi lawan page ya neka PWD IB badona po Aradonga. Ka jingwan page tungi ya ka neka PWD kalong ka jingut jongki page ba bat sa po ka sinong parok gi kain hane Aradonga. Haka jingwan page tungi ngi labro ya ka jingjot jingpra jong ka neka PWD IB naduki samba naduki hapo la pilot ki yet la pilot nadong sedong ba jing penun kam hapo ka PWD IB. Te hajing pe chungi yani ke PWD ndon ru ke kowero sekitar la ne no pe yani ke PWD IB. Te hawi kliang ru ki pe pa ki mat ya ka jing namar ba jing tang ki wan ki officer nanu kamyo ya ka jakasa nane jaka thia jaka dam. Te
ni dang perkat ni dang kermen ba kaneka jingdon kaneka PWD-IB ka iyo ban penon kam yang ka PWD ndrai entas ngin ni lawan pek yang ki PWD-IB pat ni lalap ya ka jingjot jingpara yang ka PWD-IB te nakliang jungi kum kiseng FKGP arodong unit ni kerpat ya ka Sarkar Jila ki bor ka Bahlor kum sar Preston Song PWD Minister kenang ban leno ya ka penon kam pan sinano pan maramam no ya kanika PWD-IB nang ban yok penun kam no yok pen phano ya kanika PWD-IB pedon hapo aradunga tena kliang jungi tang katahi ni kerpatjur pan maramot no kham kloi ya nika PWD-IB kubai Hadian bayu asngawi ki jing ut jong ki babon halo ka jingli blight kha haki thai nongpo ka bakta shibon ye ki pai ba nakaliang ka khasi students union nongpo circle menta ka sngi ka khasan tarik unaitung kala lej bania kendo yo SDO jong ka MEECL nongpo bania kren halo ki jingya kendo jing e jong ki pai ba ka thai Henry ka basngau si ka longbo SDO jong ka MEECL nongpo tre bania kendo ye ki khot jong ka circle da ka bo ong bo light namar ba ubon kampalan Hakani ka jingle iya kendo iya SDO lalam khamat da uba John Lengdo President ka nongpo circle haka jingya senran lang usamla Bayashan lang Kharshan Law Secretary ka circle usamla McDonald Kharkamni Vice President batkid khot jongga KSU nongpo circle nakaliang jong usamla Bayashan lang Kharshan Law ulaong bakalong ka basngau lungo bana ka ei ka daw bo SDO shimla tre banya kendo batkid khot ka KSU da ka bapenmi yaki daw ba ubon kam Shushu uloong ba kani ka jingpen lip light hanong po kalalong siya bapalat hado ba kalakta shibon ye ki pait ba kamtam ye ki kina school ki badon hapdeng ka jingpuli ka jongki uloong bawat hadin ba ka Sarkar Jila kalaweng ye ka load shedding habaro ka wei ka jila phause ka jingpen lip ye ka light hakini ki than ka dangjur ba ban ya ki por jong ka load shedding ka National People's Party nongpo constituency menta kesingi kalayo ban play perda ya ka office trekam betmai hakashnong umbuda riboy district ka jingplay ya kani ka jaka trekam kalong kumshi benta ban penklai ne ka party hakani ki election ka ban salong haw araja arpulai hakani ke singi lapdiang buram ru ya shibon ngut ki weipat ki belawan men penyes no ya ledi sya ka NPP hadin ba ki layo i ya ki kamba ba ka NPP ka lele hakadong riboy hakani ke singi layo ru ban pelai pat ba ya ka jingrwai jong ka NPP nongpo ka bla ai kerteng ka wei kasur balarwai daw Anthony Kriam Hakani ka singi play ya ka office trekam jong ka party laidon lang da uba Clement Maulong President NPP Riboy District kum ukongsan ikong Magdalene S Maulong iban salong ka candidate nanong po constituency uba pendap walang President NPYF Riboy District bat ki wei de kinong ilam ba khamat jong ka NPP Riboy habakren hakani ka singi kinong ilam ki loong bakim kwa ban klong ya ka pisa upai ba Henry ki kwa banwan ra ya ka roy ka par hakathem Riboy khamtam ki ba ai jing mentoy ya ki imlang salang bat ki kermen baha usnam araja arpulai ka NPP kan yo banra ya ka jingjob habaro santeliki constituency hapo jong ka Riboy district kita ni aka haban kit jingkit hadian jongki te anda kilakiu kidon kinang petkai na bor arliang tiba kita ki mangili akai kikiu kiya nanti ikum kinong ili akai pententut don ki bakawang li penjabor don ki bakawang na ka ki bakheum ti haba jakung kita kijing jakung kinong ile ka ki betut ki urno kum ju ki manthat ban kiu biang nama la don kijing kawang mau nang ni nang tai ba kum ju ru kijing pendu jing kermen ba don ru na kita kinong pekai ki ba ai mesim tu penslur ban oktor syakmat compare kam lele ru ban koi syakata ka thong jo kijing jo ti le si haba ki poi kita syakata ka thong kum kinong ile kai Ini kipat ba kiba ay mensim kijuan ban keduk ban ra ban kickbox kidwang ban yora ay takanam ladu ban sisya kata congratulations kiway tukumta na pendring dor yang kata ki ATA hakani ka benta kani ka day kasin jam ka baningkong ka bangikyo ka step ka baningkong bangiyo sisya ay kalik office prekam ti anda ila jam kata ka step ka baningkong ka kardam ka baningkong menta buon ki ATA ki bangin sama kajing kawang kti kajing kren bay kajing keno kajing kento kajing mo kajat kabanguan rukom Henry kum kita kinong tersan ki bayit ng soban ong yiti ninom snap tadadon bakhe ong kajat ninom snap tadadon bakawang kti kijudon panong
Kakuma kawan balik business siapa nongpo. Kitip ya kata. Ngaso ban ong yepi. Ngadon kajing kersan na yeng nasen. Ngam dan kam bantare ya kadot kangak kajong pihi patba kinong song. Ngam dan kam bantare ya kaskin. But tidak development ki bapia. Kan mau kawai. Kung kalong kumi nga yeng scam nga yeng shlun. Ban syakri. Yaki kup shiliang gisem shiliang. Yaki lamot ki jengjar. Inwengi kata kajing per jat beliau. Kajing per parti. Kajing per nyam. Kebar rung shisha. Hakini kisni ki bamenta. Nim krado la top yani ni la sakon to managne wai no kidaw yalam sang nim kwa ban blame game nim kwa ban tuno yero no kan lai nim kran ni kitin shisha mangi ki sama kadai ka por million scam ban ya dai ki ta kunde harangka ka ti yalam ki tongi ki yalam kino yalam ki khama ki tongi ban ada jo ka por imam maglim ni kerman ara cara pulai bilang kamre Padang Buram Jungi. Santali ki konstituensi, di kerman ini wak di jinjok, kum ki semua ngiyak rengkap-rengkap. Nak kane ke office, jangan lupa konstituensi, ke National People's Party, kan dia ke Selam Terikam, kajing Selam jangan Selam Terikam, nado mentah, bat hado acara pelai. Bat na pedeng du kita ki pelayarun, iya don wala damla bandon lut mentah ngene, ibadon hang ne te ide ibas toy, bat bisa umum. Ibalaya don lo basdang. Iba ya don mentang le regu lain nanta gemut ba ladam ya don ne kam ngamut bakim don na kapati kidon majority kidang don na kapati wala dang lo slow pang kata ke kiat lama ke bohong lada piapat ya lama marwi de ya kiat ke bomon ke ngri galama do kapati den lumla ba kiat dale le go ya ka national party ke de ka party jongari ke bala itu the election commission balakit kum ga party jongari kumnon la man lihat na urus bet ke kamdon gili lihat ya kalama ka plate me bat kalama ka kawe be kalama entity yang akhirnya bawa dia gini di balaya patwa tu di balaong balak lihat ngit ba kedang sa pelaju ki gen siap lilang do aku resmi rengkat bat ngipat ya kalama ka meki gipat ai ka diksongu ru ya itu gisamla kiba layak keren basta sya Kajingyap ki dokha ha ka we ka pung ka budan ha ulo mauthat raishan hau banai jileu baladep kala penlong ye ki trai jong ka te ka pung bakin yai am hadu kini kisngi bantes da ka plai dokha bandup tip la ko kala long ne em bandi uba building stone leng do nong light ubari utrai jong ka te ka pung haba ye kren bu nong tho ku bor men ta kisngi hadin baladep pan plai ye ki dokha ulo ong ba kajingkwa jong ki bantim kadena mar ba ka te ka pung kadi ka tlong umbam umdi na ke benta jong bon phautli kisnong kumta hadin bala pelai ya ki te ki dokha kin selek panpe lada ki dokha ki dang yap kamot bagi pat ba jongish nong kim padei bandi ya ka te ko kabala ring na ka te ka pung tungin ye sngap ya ka e ka bo te utra jong ka pung udan ban ong Ka jungi kum ki try bapet bajingo ye kana ka pung te man swa ko don jingja bakine ki dok kha gela yab lut kum to kumba ni lawan pet ki lo ki jor kelang so dong wat ki nak pulis department do lawan ban pet ban jingo ya kana jing yab jung ki dok kha ka bala ji ha ujun khatwai tarik ar hajar par te la dapat ki jing subsi namar kana tolong sibun ki biru ya ring ye kana Senang para marjan bor kojuk sambiar sedang cuk nomor nilai step nilai yer na dum sua dementa pada lang step kadang don kabi jong ka ne kam don bi su ya kana ka ne kalong gum no nomor ha kine kisngi ki bladep ka to la trai slap pa he bajur la selailut kana ka wa bor arlen dementa ngi ko ban tip foto ka dang don dawai ne kam don su kana ka menta sngi minta kasi khadru tarik arajar puar kau ne ubnai Julai ngiwan bu biang ikini ko khang ya pala kene bum ya den kaso kene sking sa pe kini ko khang ki yap ne kim yap su la das kim yap su te kamut kini ki sinong par kho ba sim ya kene ke ka ki long bandi ki long banbam kam le su la kini ki do khang ki dang yap ka paw kene ka kanang don ki do wai kam pat long bandi te tang ka tangong te kublai sibul Tikum tungi la poisha ka bukut jong ka thup khubor
Sa shisen pat kuble shibon ya fi baro tad haduk begini shembiang kuble shibon.